Ka klip mat ba upo u Bathymmai, upau na ka balcony jong ka yeng mani ba u Petrus bakut, ka perthai kayo i ubreu ha ka riamli. Henrei shalindat jong ka te, ka don ka jingkala ka ba kentang. Ka bala penwandur da ka jingbu renti ya ki riam ki bed, bad ya baro ki jingyo jong u, ki balong ka dak ka shin ya ka kam ka ba un beteng. Ka jinglong kapa bakut ni pop kam day tang ka kerdan henrei ka long ka jingkot ka bala shon shap haki spa snem harengkat ka riti ka dustur kumta ka we pa ka we ka tiar ka bala ai hu ni ka riam ka bet ba un phong kum unong mi bujli jong u Petrus u kapa bakut Bathymmai ka ra rengkat bat ka ya ki jingkit jingmut jong ka NIAM ka history bat ka mission jong ka balang. Hakane kedurki ni penpau ya ki nyau teli ki tiar bat ki riam ba kentang ba man la upo Bathymmai uyo bat bale ba kini kim dei tang ki dak kim dei tang ki jan ni ki tiar pendan kam ki long ki jing pen pena ya ka ka jinglong kpa ba khut ka kedau bat ka ka balatmu bakan yai long number nyau ka kasok bat zucheto rongle ka dak jong ka jingyap bat jingmi pan. Karyam ka baningkong ka ba upop upong ka de ka kasok lani ka sutan ka bali ka zucheto ka tupia batap ya ka kli. Kalong ka ba simple ka ba itenat bat ka bala ban itho mardor. Henrei balai rongli ka rongli ka long ka rong tenrai jong ka jing pen baptis ka ba pen ya ka jinglong khut ka jing ka Bathymmai bat ka jing kha ha u mensim haba upu Bathymmai upong ya ka kasok le ha ka sien ka baningkong bun sien ha ka kamera jong ki umat dei tang ba ukela jan ni sopti henrei urung sya ka jing shisha ka Bathymmai ha ka rukom ba kenjam mensim ka jan ni ka kedauru ya ka jaan jong ukres bat jong kitu kiriu khut kiba ngipule ha ka kitab jing penpau kalong ru ka jan tep breu uba menshua u cardinal u bishop ustad theology u yap ha kata ka khliman umi lengba jong ka kumba la khapat ha u ya u Petrus ka jing bat jinglong jong u kamdei shu ka jong uhi menta ukit ya ka jingkhia jong ka balang hasitelup ka perthai namar kata ka kasok kamdei ka balasu tangban riam ban penyadei bat kamet henrei kumnu ka ya dei bat ka mensim jong uta uba phong ya ka nambar henriu kasati unong tong dokha kabor ka balaseng hak tenrai jong ka mission jong ki apostol Hadien kata upu Bathymmai uyo kasati unong tong dokha kasati badan ka muhor jong Petrus pakut uba bread yalah kajar kani kamdei ka jingdeng ka barit ka peni ya ka benta jong upup kum unong mi khmat jong Petrus unong tong dokha baningkong jong kimensim ha ka history la pendan kam ya kasati kum ka muhor ban shon ya ka shap hakikot kisla kapen ya ka bor bakerpang jong upup ban te ban pelan ban hikai ban sensyar ha ka jingyap ni jingrisan jong upup la pendu ya ka te ka sati da ka jingle NIAM ka ba pen ken mau yangi ba ka bor jong ka te ka sati kamdei tang ka jong u shimen haba upup thamai uyo ya ka ni ka sati labu ya ka ha ka kti jong u tang kum ka buram henrei kum ka jingkit kli kaya thu ya ka perthai uni ubreu menta ubrat ya ka jar na ka benta ka perthai shitelup sensyar da ka bor henrei na ka jingkhot ban kring ya ki mensim baro syau kris bo nangi ngipet ya ka sati kum ka riti ni dustur henrei ha ka jing shisha kadai ka jingshon shap ba kenja mensim jong ka jinglong pu
Number san ka palium ka lengkor jong unong ap langbrot babha. Bun sin ki pat ba kim ju yoi ni poi ken mau ya ka palium ka badai ka lengkor jong unong ap langbrot babha. Ka palium ni ka jan ka barit ka bala penpong saudong urendang jong upup. Lashna na usnyu langbrot bala kerukhu hakasingi buram jong ka Agnes bakhuit. Kani ka peni ya ka jingkit jong ukris, ka jingkit jong unong ap langbrot, ubakit ya ka kenhun jong u. Kani ka jan ka don hendriu teli kiding pna, bat Hadien bat khmat jong ka. Ka ba peni ya ka jingkit kli jong upup, ban ya lam ya ka balang syakmat, kat ba kadang yaine haka menor jong ka. Kani ka jan balasu da usnyu langbrot, ka kedauru ya ki langbrot ki balaja. Kita kiba unong ap langbrot udai banwan. Da kaba pong ya ka upup penyadai tang bat ukris unong ap langbrot babha hendrai penyadai ru bat kiba rit pat kiba mensau bat kiba laja lenti. Labu ya ka haki terpeng haka kli namar ba upup ningkong ulong usyakri ka jinglong nong yalam jong u kalong kabakya. Ka palium kamdai syapang ka kerdan hendrai ka jingknya bat ka jing IT ha ka jingkit ba udai bankin. Number sau ka papal ferula ka ding pna ka baya lam ya ka lenti kum uding du uba ki bishop ki pendan kam upup ura ya ka ferula. Uding du ubala pendat da ka dur jong uding du kino ap langbrot kum uba ngioi baki bishop ki pendan kam hendrai bala pendat da ka ding pna. Ka ferula jong upup ka peni ba upup syarai tang ya ka wei ka diocese ni ka kenhun langbron hendrai uya lam ya ka balang baro ka wei ha ka kerteng ukris bala sanar pna. Ka ferula kala abanya pher ha ka history jong ki pop teng dan tang da ka ding pna ki wei pat ki pop ki pendan kam ya ka ding pna badon da ka dur jong ukris hendrai ka ne ka ferula jong upup ka kran bet ya ka wei ka jingmut ka ding pna ka long tang maka ka bor ka bashisha. Haba upup Bathymmai umi ha ka sin ka bandingkong rengkat bat ka ferula hakti ule kumta ban peni ya ka jing sensyar hendrai ban peni ya ka jing penyan. Kalong ka jing yalap ka ba jar tubut ya kani ka ding pna yanga. Batna ka benta upup kalong ka jing penken mau ba ka jing khia ka ba ukit kamde ka ksiar hendrai ka ding jo ka ding pna ka ba yalam cha ka jing mi pan. Ka number lai ki juti ki basau ki den jat jong ki martir. Ka wei na ki tiar ka ba itanat baha ban pet ha ka jan jong upup kalong ki juti ki basau. Watla ju pendan kam hakini ki snem bala letno hendrai kadang don ya ka jingkit jingmut bakrau ka rong sau ka peni ya ka snam jong ki martir. Haba upup upong ya ki juti ki basau uyat haki denjat jong ki tu ki bala ai tilut na ka benta ka jinget. Kalong ka jingpen kan mau ka bala banyo ba ka lenti jo Petrus bun sin kam yalam syaki yings hendrai syaki patok ki jingsha penshitom ben bat wat syaka jing yapru. Harum hendai ka rong sau ka long ka dak jong ka buram siem. Menta ka rong sau ka mut ka sakhi, ka rong sau ka mut ka jing yap martir, ka rong sau ka mut ba upup umyat marwe hendrai rengkat bat ki martir bat ki riu khut jong man la ka spasnem. Number R Kashuki u Petrus tang ka khet hendrai ka sakramen jong ka jingya teli. Watla kamdei ka tiar ka bala IT hendrai ka khet jong ka balang ka shuki jong u Petrus kalong ka bakong santam na baro. Kalong ka shuki baken jaman sim ka ba upu pusyong hakatu ka ding hendrai hakabor apostol.
Kane ka syuki ni ka ket u Petrus ka don ha ka ye mani ba u Petrus ba khot bat la ker saudong da ka jingdro ba itenat jong u ber nini. Kane ka ket ni ka syuki ka pen i ya ka jinglong ka wei jong ka balang. Dei nakata ka daw bangi khot ya upop u kpa ba khot. Namar ba ubat ya ka syuki ni ka ket jong u Petrus ba khot. Habala Jied ya upop u Bathymmai u Pdiang ya kata ka syuki bat ka ket. Umdei utrai jong ka, ubat ya ka shipor kum unong sumar ya ka riti dustur jong ka balang, unong rinong sumar ya ka jing shisha bat ka jingya selok jong kiriu nget ukris. Kapurthei ka pet ya ki ket bat kiyo i ya ka bor. Henrei ha ka balang, ka pet ya ka ket ni ka syuki jong Petrus bat ka yo i ya ka jing syakri. Kamdei ka ket ksiar, Henrei ka syuki ne ka ket jong ka jing saki. Ka number beningkong. Ka kerteng ka ba un shim le si ka jing ai da ka tiar ka tar ka ba upo Bathymmai un yo ne u ai yalade ka dei ka kerteng jong u ba un shim kum upo. Haba udin jo ka college ki cardinal ukli Pdiang ne ya ka jing sha Jied bat upo Bathymmai u ong. Accepto nang ta la ka liu u de ka kerteng ayu en khot ya pi ha kata ka klip mat ujer kerteng tang na benta yalade henrei ya ka jinglong kpa ba khu jong u hadu ba undayap ne un resign ka kerteng ka ba ujet ni shim ka pen kan mau ya ki riu khot ki pop barim upop John Paul upop Benedict upop Francis ni ki wei uwei pa uwei na ki ukit ya ka history, uwei pa uwei na ki ukit ya ka sur jong ka balang. Namar kata, ka kerteng ba upo Bathymmai ujet ni shim, kamdei ka kerteng henrei ujet ya ka mission jong ka balang. Haba ka perthei kayo sngaw ya ka jingpen bena jong cardinal proto deacon. Habemos papam, bud sa ka jingpen bena ya ka kerteng bala Jied, kim day ban yo sngaw ba tip tang ya kata ka kerteng bala penbena henrei ki hab yo sngaw ya ka jingtmu bar ka mission jong kata ka kerteng ba upop Bathymmai ushim ni Jied une upop unlong unong ap langbrot uba kumno da ka kerteng la pentip ni pen sngaw tho kumta ken ko para lok ba it satang katuk ni por ngin yo ya upop ni ukpa ba khoj u Bathymmai kini ki nyotli ki tiar kitar kimdei tang ki jing ai ban pen itenat ni pen bhabreu ya upop henrei ki dei ki jing pen bena ya ka sandur jong ka balang ka ba une unong mi bujli jong Petrus ba khoj un yalam hakini ki por ba menta bun sien ka jinglong nong yalam ka dei ka jingyo nam yo burom ka jinglong pop ni kpa ba khoj ka pen kan mau yangi ka ka ba upong ura bat ai kerteng yalade ka dei ka jingyalam yaki wei sya ka buram bat ka nam yalade henrei ka jingyalam sya ukris ukhon ublei.